ki baro ki ba ya Good News TV bani priang so bhai phi shene program hakane kamit ni dap ka jingkemen bidan hapreng ke jongi Reverend 80 soalia iban sam ya khubor na ktien ke jong blai ba chabang yo asngau ya khubor ba ipas soin ai ngin sab shaka we ka jirang ba kerpang ban ai di elna soktung ba di ban sudor lingdo maulong ni so kemen ru hane ka por bidan ring ka bat ngi ipersa jong Reverend 80 soalia iban ai saka we ka jirang ba kerpang hadien ka jingkran ba ipas soin ai ublay engger khuye phi Berthei kamla banai jing hon satya tang jing khuslai yaki khun samla dei tang hame ngashem jing sngopa mi pendap min simba suda jingai jong mi kadap yanga da jing men ngan le burom yami mi long nong pen ngan u nong pen janai nganom ker do mi pen dap ker hai jingai jong mi kadap yanga jingai ukres kadap yanga nganom kuslai shapang kala shai jingai jong mi kadap yanga Jingkir du jangan try me pindah pro try ya tiar bathili kapiang jangan rumi ai pinslay me pindah try da kajing ai Say lalaki donun jing dap jang mi hani ki ai tut haming im sham ki jing duna tang jing ai ka dap yang jing ai jang mi Sim kam snow kerdu nganget manga dan ya ublay daga jingda yang hautran donut kadam duai jingai jong mi kadap yanga jingai ukres kadap yanga nganom kuslai shapang kala shai jingai jong mi kadap yang atrai jingai jong mi kadap yang atrai jingai jong mi kadap yang
ka baning kong nga ay ko balay pi baro ki parabangay biit ki perlok ki perjor ki baju page ya ka channel jong ka Good News TV jong ka jeseng samla ki jipis not sat ngi pan ngadwai o balay hagan ka por o balay no ringkat balaw jong sekri hagan sam ya ka kubor ka tien ka jong o balay ka benta ka bang seng ya ka nong rem na ka benta ka kubor hagan ka por kalong naga gospel jong Marcos kalenong ka pra barkat khot ka arpusan kikentien ki ba ongkum ni hadien kata ulabu pat ya laki kti haki khmat jong u bat ulapan khmiet ya u te lapan bha pat ya u bat uloi ishna ya ki ai baro ka phang jong khubor ya ul pen chong nong rem halor jong ni ka khot kalong kajing don kam ban kta arsian tong le ublei ki jing duai kum ni ublei bok pa jing yu phap neng yuan ban dem hakmat ka khet ka jing isnei ka jong mi na kam tan ka por ya bangi la ai ban snap pat shashkor yu ka khubor ka tin ka ba khu ka jong mi isnei ublei lo jong sakri bar ka chan bor na kam ta jong u ba ka ai ka ba bi no na ka chin tur ka jong u kalong na ka jing persat mat sim ka jong mi hi Penterliru ki jimut berkat ki jongi baro ki bapet ya kanika channel ni ka por bangila ban sngap ayu medan ban kren leng bagak tin ka bakhu ki jongme sim au blai jing dwai ki jongi hak dang ji sungi pan ki ni baro amen kanika dukhot ya kabala sim kum ganong rim nakam ta kanik khubor kanika por kalong na tu ka banta ki dei bat ka phang ka pin khia yo breu ba matla habet saida ka pin khia yo breu ba matla habet saida ya ka tho nandu kitigit khot ka arpo ar ter hadu ka khot ka arpun rio hani ka lenong ka pra jong gospel Marcos ha jong long breu ka jongi isiam baki khmat ki long ka don kam na ka banta ka jing em ka jongi klem ki khmat ni do no ya ka bor ban yo i ya ki bai tenat jong jing thau ki jing pelong ki bau blei ula thau bat ka jing du na ru ki khmat la ni ka jing berie ru jong ki khmat ka pen ko no ya ka kom tri kam ka jongi ka pen sitom yangi bangila ban yo i kham bha mo bangila ban yo i shai la ka long ya ka rong ka rup la ka long ya ki tiar gitar lagalong ya ki jing thau ki jing pelong ki badan saudong jongi pat kanu tam kalong ka jing du mentoi haba kini ki khmat ki bakan jado jongi ki matla lani ki du no ya ka bor jong ka jing yoi hakani ka benta ya ka ba la sim ko nong rim lai thu yangi sipang uni ubriu ubadon ka jing pang matla lani ubriu bo matla bat ka jing matla ka jong gede kata ka physical blindness ring ide ban kan mauru ba ya kan ka kentien matla lani ka jing matla ba ka don ru ba ka jing mut jong ka ru kam dai e tang ka ni ka physical blindness lani ka jing matla ke bakan jado henrei teng ru laju penan kam ya kan kentien jing matla ha ka ba kran sapang ka jing matla ka jing mut jing perkhat ka jing mat la ka bangi ong kata ka mental blindness lani ka jing mat la ha ka bede bat ka jing long ka jing em men sim ka jongi utra jisu ba kren sapang ka khmat ba kan jado jong briu teng u thau ka khmat ka bede ba ka jing mat perkhat bat ru kumju ka khmat ha ka do not ban ngi kan mau ba utra jisu sisin ka pon ul ong ki pharisi phi kinong ya lamba mat la dan ngi pai sa gospel Matius kalau nang ba arpulai ka khat ba arpsau ban ngi so thu ba ka jing kran ka jo tra Jesu ha ka por kam dei ka ba u ong ye ti pharisi phi ki ba matla phi ki baduna ki khmat ba phi don kam ban dang gi khmat henrei ka ei ka ba tra Jesu thmu lani u ka jing mut ka jo tra Jesu ka ba mut ha ba kran ya ka jing matla jing ki pharisi kalong ba ki kim so thu ya ka jing si sha jong ka jing long men sim lani ka ta ka spiritual truth
Kum tang ila apan so thu. Baga ketien ke jong oblei, habaga keren chapang ke jong ke jing mat la, ke tholang ru ya ke jing mat la jong ke do. Bat kum juru ke jing mat la ke ba kenjaman sim. Kata kalong ka jing mut ka badon ha ka ketien ke jong oblei. Tong ye phai chen ke kamba jong ka jing pen khia yu nu bri ba mat la ha bet saida. Bat ka ai ka bangila ban lani ka ai ka bangila ban syam lani ka kubor ayu. Ba ka ne ka kamba ka belajar kedon ya ka ban hikai yangi ha ka bakum kan ka por. Ka tin ka jong blai ke tho ngi ba hadin ba tran Jesu la de ban psa ya ki saw hajar ki pai ba da nyau tu li ki pu la ong la leit lang no bat ki senran jong u bet saida. Bat ka ni ka snong bet saida ka ni ka snong try jong ki laingut ki senran ka jong try Jesu. Ka tau Petrus u Andrew bat Philip. Anda bagi la poi ka ni ka snong la ong. La walam yo bri ba mat la. Bat kita ki bri walam yau tau bri ba mat la kila karpat ri utra Jesu. Ba utra Jesu un pen khia yu. Ka tien ka jong oblei ke thu la la pipulian na du tu ka khat ba ar pu ar ka khat ba ar pu lai ke thu ba ba utra Jesu la bat yau tau mat la long ulai lam no ayu usabar jong ka ta snong. Ba onda bula bia ya ka khmat jong tau bri mat la ba ulak ta de ka ti. Ula bu de ka ti halor jong u. Ba ula kli yau tau bri ba mat la ong mi ei kejubab ka bau nu brio ba mat la jubab ong ngayo ya ki brio kum ki ding bakiyat ngayo ya ki brio kum ki ding bakiyat kani kalong kata kejubab ka ba uni u brio ba mat la jubab utra Jesu hat kata kesin kata ka beningkong ka utra Jesu ulakta yau ni brio. Hatu ngi ju perkhat ne em. Lani hatu pi perkhat ne em ya kan ke don ayu halendat jong kan ke jubab. Ka bau ni ubri ba mat la. Ujubab. Uang ni ngayo ya ki brio kum ki ding bakiyat. Ladang i perkhat bahai kan ke jubab. Ngila ban so thu. Bau ni ubri ba mat la. Dai ubri ba mat la na du badang kha. Henry kelak belong bau nu brio hakapor badang kha lani kapor udang kelung udang kena ulong brio yo ke khamat ke jong u umdan ke jing pang ke jing sistem ke khamat ke jong u re ondai mat ondala khamsan umda tip ha ke nu kum ke nu kapor re nu brio ulayo kata ke jing pang mat la kai ke ba pelong yang ngaban ong kumta. Kalau namar ke jing jubab ke jong. La dau dau brio bal kham Allah. Un la ban penyeper ya uding naki brio. Henry nama udai ubrio ubala ji iteng lani ubrio ubakapor dang kelung dang kena udai ubio iki kemat. Utip kino ki brio bat kino ki dia. Baden tak kadau habau trai Jesu yo u keli yo uong mi yo ai. Kejubab ke jong dong brio ba mat la kalong ngayo ya ki brio kum ki ding bakiyat kaumot ke jong ta ki brio kam da shai ba yo ta ki brio kum kita ki ding bakiyat ngala percang banwat ke ga dau go pelong yau ni brio ban mat la Henry umlan kinu ki got ki ban erap ya kata. Pak gidon ki gidon katuk ani ki basu batai. Ki ong bal esi kala ban long ba uni ubrio. Hagapol bau sedang bandon ke jingpang ke jing sitom. Hagi kemat umsum la kit kia. Umsum la sim serius kata ke jing sedang ban kata ke jingpang ki kemat. Lesi la bandon iwe i kenja ba mong kendiat ke kemat ke jong. Ba umsim la pak sumar la sumar kata kajing mong ke kendiat. Pat suki kani ka jing mong ka kenang he bat ka pelong yu ba la chu ban yo ya tiki kemat ke jong bat ban mat la sendan. Kani ka jing pang mat la lani ka jing pang ka pen mat la sendan ki kemat kalong ka jing pang ka bon hakini ki singi yo.
Bada bang ong kum ta kamut pat bangi pang khmat baro. Rai don ki khap. Bakini ki khmat ki bangi ngi yo i. Haka jing em ka jongi. Ki khmat. Haka jing mut ka jing khat ka jongi. Ki khmat. Haka jing long jing emen siam ka jongi. Batang tang ni ki khmat. Hapdeng jong ka jing ya lenti, lesi na ginu ki dau jong ka jing ya kendu. Laka long ka jing em ka besimet. Laka long ka yeng ka sem. Kapalong yengi. Ba kita ki khmat ki ba kenjaman sim ke jongi. Ki khmat jong ka jing mut jing perkhat ke jongi. Kini ki sedang ban mat la no. Ki badan saudong jongi. Haka baning kong yim simlala ban sumar bah. Haba ki sedang ban keta ya ki khmat ke jongi. Ki jing mut perkhat. Ki khmat jong jing long jing men sim ke jongi. Pat suki ke pelong yengi ban mat la sentan. Ngiem gini kiski, bapa deng jong kata jing mat la, haka jing mut ke jing perkhat. Ke jing mat la, haka jing long jing men sim ke jongi. Ngi sedang ban tarik keluar. Ngi sedang ban wat keluar ke jing penkia. Bar ka basut tenat pat. Habang ipai syaka ni ubriu ba mat la, haka ni kapor utip. Syanu ban let. Ban yo mat pat ya ke jing penkia. Ban ka tharai le si galak ban long ba onda bu yo sngo bo trai jisu sa wan cha ta jaka le si ulet ya ka ban ong ya la ki jong ki bayeng ba sem le ni ki parash nong perthau ya lam lang ya nga kwa ban let ban ya kendu yo trai jisu o khnang ban yo ban mat ya ka jing pen khia ban ka long chi sha kum ta onda bo let kum ba ong man ne onda bo let su trai jisu ula bia ki khmat ula kta Badin kata apa ulah kelimio iya ayu. Bat uni ubriu ulah jubab. Boyo i yaki briu kum kiding. Lesi ala banong. Bakata ka jing jubab ke jong. Ka pelong pat. Ya utra Yesu badan kamban lei pat. Bak tu khot ka arbusan ka ongkum ni. Hadin kata ulah buk pat ya laki kiti yaki khmat jong. Bat ulah pen khmiet yu. Tia lapan bahapat yu bat ulai isna ya ki ai baro ki perlok ki perjor ki perang ngai kan ke por kwa ya ka bang ini phai khin diat thage bedai bat kan ka khot ki ai ke bang yo ki ai ki jing hikai ke bang yo nan ka khot nga kwa ban chu ko doleng khot kan ka por bang i phai se ka khot ka arbusan nan ka kamba ka baning kong kamat ka bangi yo nang ni ka chi kai ka bangi yo nang ni ka long ka jing don kam ban kta pat ka jing don kam ban kta pat habangi puli ki kamba ki botra Jesu lale om siam ha no ma ka no jaka jong ki kamba ki botra Jesu lale baule arsien ya ka kamba bau penkia arsien lane kta arsien Kano makano ka cipin kia ka ule bitang jisien. Henry hakan ni ka benta. Ni siamang ni bau try Jesu ukta arsien. Ngaju berkat hal dia. Bala nga don ka jaka jo ni ubri bu matla. Na kata ka jingyo ka bangjo ka por ngadang kelung kena. Nang ta ka jing matla no anda bala sedang bansan. Badian juga tak kejing malak ke bang melak cuba nyo ki badan saudong. Jong kejing im ke jonga. Barang bekum kita ke por ngoyo mat kejing pen kia. Wala tak kata kejing pen kia aru kam dalong kampat dadai kejing pen kia ke bang yo ngalak ban yo ba ya tak kejing pen kia. Henry ngatrai nganjen telak kemen. Bang lalak ban yo malu mala. Balik si kalak pan long ru kum tai u ubriu. Ba ubriu nak kata ke jing bam yo isu ke dur kemat. Uila yo malu mala kendiat. Balik si uni ubriu unjen telak kemen sipun. Kata kalong ke jing long ke jongi. Kata kalak lek si kalak pan long ke jing long ke jongi kum kibriu. Matang tang ichu song hun tai ke ba ngi song hun ya ka ke mengila yo
biang lah ka biang no. La kalong hak bidai bat ka jinget ka jongi tang bangila yo. Ngila nget kum tu ngila chu hun no. Ban ngim na kwa chu ban ngam. La ni ban nang kham ngam jeliu. Ban nang kham so thu jeliu. Ya kata ka jinget ka bangi don. Habangi pai sini kamba. Kadang kata ka jinget pe. Wala kalong bamangi ki priu ngila hun nakata ka bom jio i ka jing mat la ka bangila mat la bangi sedang ban yo i pat malumala. Ngi hun ha kata. Henry try Jesu kwa baka aka kan long tang siteng. Kwa kan long tang siteng. Kwa ba uni ubriu uba u pen khia un chuhun no tang ka bola yo i malumala. Bagumta utra Jesu la kata pat ya u sajisien. Tra Jesu kata pat ya u sajisien. Lese ki pra banget biit dan ki por bakum ki banget simet. Bat kum ka balang hiru ngilala ban le si bon ki kam ka bakrau. Na ka banta ka buram ka jong uplay. Hendai kensan ki wan ki jing bat ki pelong ngi ban saudo men siam. Bat ki ni ki jing teng ki ka no. Ya ki khmat ki jongi. Ban ngem la ban yu isu. Langidang dai ban ya cha khmat. Ningen kan no sedien bagom ta ter. Dan ki khap ki jing ke jongi simet. Dan ki khap ru. Kum ga balang, kum ga yeng ki sem. Ka ba teng ngi so tlot ngi no men siam, ngi song swai no. Reng ka kwa ban pen kan mau ya pi. Habang ipuli ke Bible. Ngi siam dan wei briu jong oblay kendu ka bakum kata ka jing jaba teng so do men siam no. So do men siam no. So kwa ju ban ya cha khamat. O tau briu jong oblay la ngi phai kitab ki siam ko men kong nom khat khandai. Lai thu ingi phang u iri dija. Ubriu ubala ban le sibun ki kamba. Ki kam ki bakrau. Ubala jok persya iki sau spangut kinang itu lupa jong ubal. Hendai bakum uni ubriu. Syakri jong ublay. Uya kendo iki jing Bat kesim Jezebel. Kebawat ia ban penyap yu. Ubriu ubala ia ban penyap iki sau spangut kirang ba. Hendai ka bakum gani ka por udan ha pedeng jong jing sau tieng. Udan ha pedeng jong jing sau kiyo. Ban ia kendo bat kani ke riu kan thai ke Jezebel. Ba ke tien ke jong oblay ke thu yang ni. Ba ula lek ik ban ri no ia la dia syahorep. Ba ula syong marwai hari khlau. Hatrai udeng ratam. Ba udan hang ta ba lo kerpat ia oblay. Ba oblay un siam no ia kan siam ke jong. Lesi ulah hakata ka porong atrai balai yang akum ni. Balai yang akum ni. Ngala persang ban le iki babah na kamta ka burom go jong me. Henry kini kijing ki ban. Kom ke yang ka sem. Ngi persang ban le iki babah na kamta ngi persang ban go ngu ban ya kijing kai ka tin ka bakhu ka jong me. Ngi persang ban IT kom ke yang ka sem. Balai kijing kum ni. Teng ngila ban ong ru. Ha ka jing ya kendo ka jongi ka ha la kalong ha ki kenhon ki seng. La kalong jeseng samla jeseng kan thai. La kalong kum ka balang ha bangi teng ya kendo ki jing Ablay ka balang ka jong me. Kala le ban jai persang ban le ki ba crown na kam ta ka burom ka jong me. Ka balang ka jong me kalong ka balang ka bayai penbena. Ka bayai sakhi yang teng ka bakhu ka jong me. Henry balai kini kijing kiwan. Dan kikap. Kebakum kinong sarai jong kapalang. Ibu ini jong keli. Dan kipor kiba penthait ban penjelap no. Da kamenta. Jongi kum kibriu. Habang yesem kibakum kita kijing Ni jelap no kiba syakriu blay. Teng ngiring suai no. Bangim so bangsu ban lek kiba hatam. Da kamenta ke burung ko jong. Hendai pai sekejing jah ke baca Elijah. Kau beriu bakrau jong ublay.
ubala le ki kamba ki bakrau. Ubala peniap itik saus pak ngot kita ki nang itu lupa jong ublay bal. Ubala le ri no ela dia nakadaw jing siap ting ye kan ke Jezebel. Ka ting jong ublay ke thu. Ba pedang jong kata ke jing snow ting ke jong. Ha pedang jong kata ke jing snow smiet ke jong. Ha pedang jong kata ke jing snow kyo ke jong. Nakata ke jing wat ban peniap no. Long ublay sim no ke jing im ke jong. Sim no ke jing jong amon su ban em ne patai. Daga ke bala jabat ke bukum kita kapon. Ka jing kata ke arsin kelawan hau Elijah. Lalang ipai kitab kisim ke meningkong kalau nang bakat kendai ke dekat wenyau. Ka ongkom ni. Teu angel try ulawan sa sisien. Baru lakta ya u. Ula ong ru kejat bat tobam. Namar ka jing lej ke jing hai yami. Ki perang mai be ya pleng jo jing sot lot ke jongi. Dan ki kep ki bangim kwa chu pan lei ya ublei. Ngim so bang chu ikawan syakri. Daga bakum kita kapor ublei ong yangi kejat bat tobam. Bam ke jeng bam ke balong ke ketin ke jong ublay. Bapin klain. Kenang bahaba pi yai. Bat yai. Ya kan ke lenti ke bat jengai jong ke jeng im ke jong pi. Pin om tait. Pin om kelon. Ke ketin ke jong ublay kan kersan ya pi. Kani ke jeng kita arsin ke dan kam bahaya ngai ya pi. Komba wangel jong try ulalik ke ban kita arsin Elijah kalong badan kamru ke ban kita arsin yang ngabad ya pi. Kelak ban long kristan na dudang kha. Kelak ban long yo mat ya ka jing syak ta ka ban ningkong. Ngem dei ban chu hun tang ta. Ngem dei si ban hun tang eta ka ban yo I malumala. Ngem dei ban no ban sim ru hapleng jong jing je kendu ke bangia kendu. Henreng I dei. Ban angnot ban yo pat. Ya ta ka jing kta ka ba arsin. Ha ka jing im ke jong nga ka jing im ke jong pi. Pagkata ka jing kata ka ba arsin, kalau ka jing kata ka ban yai pentemai bor ka jing im ka jong. Ya ka panginang la ika ban yat siapa. Ya ka panginang la ban yat sakamat. Ya panginang la ban yat hata kalenti. Joko jing penjana ya ka jing im ka jong. Upol uang om bala penjana lupa. Henry ngayai be siapa sya ka thong. Jong ka jing long janai. Hau kurus Jisu. Kabar pat ka bangila ban syam na tu dekat kalong ka jing pen bahapat. Kani kalong ka ji kai ka bangiyo na ni dekat ka jing pen bahapat. Ka kentin jing pen bah. Ngila apa sau thu baga khamya dei bat kata ka bangi pen bah ka bangi pen internet ya kanunu ka bala snew ya kanunu ka bala rim. Ngiju sutenat ban airong ki yeng ki sam ka jongi onda bagila rim. Kila karong kala kamdum no kala liprong no ni sedep ni su ki jan kinep bat ni pen bha ke ba la kamrem ke la snew habangi kwa ban nang pendon kam ya kata lain noi kata ka bangi kwa ban pendon kam su ka bangi ngim mon su ban pendon kam kata te ka du la ka du non re kata ka bangi nang kwa ban pendon kam ngi pen thamai ya ka ngi pen internet biang ya ka hai ni kisi abangi pendon kam ini keyboard komputer onda begini keyboard kelas tang ban suki ngi ju persangi ka ban upgrade ya ki ba kata ka jing ban bahapat tu kata ka jing ban bahapat ka bangi don kam kalong ka bangi pen ba ya kata ka bangi ngi so don kam ban pen ba ya ka bangi dang angnot bandang pendon kam ya kata ngi pen bahapat ya kata hendak ka basongsi ka bangi ka jing im ka jongi ki brewin gasi ka jing long ka jongi ki brewin gasi bateng teng ini jing pen bahapat ya kai ka sedang manjano nangi dan kekep habang yo I jingkat ya bakan diat ngi sedang ban ngilet ang tu banang penkat su hadu bakatu ketiar lani ketuka jan kandakat sendon teng idon ijing mong haka biar
ibarat ibadang la ikaban dang la ikaban tak ban pen bahai tu ka biar. Ndai kata jing long brio ko jing ini ke si kalong ni so tanat balik klong biang itu ka biar. Nang klong hadu bakat tu ka biar. Kanda jot no tiao sundan. Dan ki khap tu nai jing mong iba kendiat ha ka do ka jongi ni klong sa klong pat. Pat ka poi ka por ka ba poi ka por ka ba long ka ba pat ba kumno ban pen khia ya ta ka jing mong. Renga kwa ban ong ini ka por. Ba kum ki bangai pat kum ka balang ka jing ban ba pat ka long ka nong rim jong ka. Latai ya ka balang halor ka nong rim jong utrai Jesu, ba utrai Jesu ba wan sa ka pathai ya thu ba ka jing thmu ka jong. Ba ka ta ka jing thmu ka jong ka long ban pen ba pat. Pada batai ya ka balang ka nong rim ka jong utrai Jesu ka ka jing thmu ka jong lang pen ba pat. Ka tahi ka di ka thong jong ka balang, ba ka balang ka di ka jaka, ka ba ka jing ka jaka ka ba maramat ban pen ba ya ka ka bala du ya ka bala sniu. Ba de ka maram ka jong ha jong phi ki pramai bi. Mangi kum ki Kristan ban pen bapat ya ke bela jot ya ke bela sniu. Ya sunat ba puli itu ka chithi jong Paul si Galatia kalau nak ban riu ko khot ban kong bat ka ba ar ko ongkum ni. Ko para banget wat la da lap yo briu hakan ko no ka jing palat. Ma phi ki ba kenja men sim. To pen bapat yo ba kumuta hakan men sim ka jing jam not. Da ka ba khmi ela die yo ba on pen soy ya meru. To ya kiet phi ya ka jing kiet parlok hi. To kom ta phi pendep ya ka hukum ukres. Kamu sudah nak cuci apa pai kena kot, bagai kentien jeng pen bapat kena hakani kak kentien krik. Ya kalau peden kam nak kam tak tu kak kentien jeng pen bapat kadai katar tiso. Kadai kentien katar tiso. Kani kentien kadai kata ka medical term kabatho ya kata ka rukom sumar lani kata ka operation. Ban bu biang ya ki sieng ha jaka ka badai lesi ka don ki chong phe dong sieng ka met ka chong uprio ban kom ta don kam ban ra yo uprio ha oti ban pen bet ye te ki sieng siro ki ba chong phe ha ka met ka chong u ban don kam ha bakum ka ta ka kom ha bakum ka ta ka operation ka jing sumar ni so thu don kam ban don ki doktor ki ba so thu ba ben pa ben kom no ban pen bet ye ki te ki sieng ki siro. Ban ngila ban so thu ru. Bau tu briu ubadai ban syak pen bet kis ing kis ru wahap ban yai leng baru. Ya ke jing pang. Jing sitom leng ba kata ke operation. Ka ba so tenat pat. Ba kata ke operation kalong om dei ban klong si klong ke jing pang. Nai kalong ban pen bet. Om ban klong si klong ke jing pang bakan nang pur. Lala ni banang pen kedor si pen kedor kita kisiang. Henry kata ke perusahaan kalong ban wengno ke jengpang. Ban pen bet ya kita kisiang. Bau pol habau ukuran ya siapang ke kamram jong ke balang ke kamram jong ke prabanget ukuran halor jong ke jengmot. Kadai halor jong ke jengmot ke bau pol kan tu ke prabanget. Baka mission ke bakan zaman sim jong ke balang kadai ban pen bahapat. Compare baka tak jeng pen bahapat kawan rak ke jengpang. Henry kalong tang sipor. Bargala ban bu bet bu renti iki baro. Pada kata commission dan kam kejing start. Bagi jing champang ke banau blehi. Kam dah kejing start beriu. Hendak kejing start berkejing champang ke banau blehi. Hendak kam ba kejing ketapat jika kemat umat lah. Kawan ra kejing pen bahapat. Kalau kejing siapa kan nu ke kam kepala ban le sile persang si persang. Kawan ra kejing bah. Kawan ra kejing itenat. Bat bon sen ke ke bakam le ke bakam adit. Ke balik arsien lai sien. Kata ke kam itenat ya kata ke basule la le tang dep tang sien. Kadang ke jing ja chapang ke yo pen inam ki kiu. La ong mo don we briu badi nong thau kiu la don kata ke jing nut ya ke ban lek ban pen inam ya ki kiu ki jong u. Bat kum nong thau kiu. Bakata ka jing pen ina mi ki kiu ko long ta ka singiyo la chna ro sipun ki kiu. Na ka banta balik de ro sayo. Ba ula chna ker pang ro wo kiu. Ba tau kiu un long tau kiu u ban lek ban ra ha ta ka jaga jong jing pen inam exhibition ye ki kiu ki bagi chna ki brio. La ong la chna to kiu.
Ba anda bala jande kita kasengi ulalai andala jande kita kasengi. Ulalai ka ban pe yo tau khiu bala chna. Ula shem yo tau khiu. Bat kini kinong thau khiu kisau thu tang da ka bat tiet ya ki khiu yo. Kisau thu la tau khiu long ba bha ne wasniu. Onda bala shem yo tau khiu bala chna kerpang ban ra na ta exhibition ong ula tiet yo tau khiu. Ba anda ula tiet yo tau khiu yo so bat ka jing sawa yo tau khiu ka compare ka long pair. Kam sawa sau tenat. Ba so thu i mat le se don in ino ni benta. I bala pe. Kom tau tau beriu. Ula perkat nilai kum no senapat dak muai, da senapat dak kum no. Ka kendau ka bau senai unu kiu ka dai kendau ka ula da bu kensai ba. Ula pen kensai ba ta ka kendau. Ba kom tau ban se. Ban yo kendau dak muai pat kam long. Ba ula sim biang i tau kiu, uba ta ka jing sawa kam sutenat bele si don i jing pe thlio po jing tau kiu. Ula pen pra biang i tau kiu. Ula knyot biang i tau kiu. Ba anda ula knyot biang i tau kiu kalau kendau biang ula chna biang. Ba hang tahu la bu. Ba ta ka sengi ka bade ben pen inam. Ula ti tau kiu ula yo so jing sawa ka sutenat. Ba namar bau tieng par i tau kiu ja kum no halen tia jong. Ko balong tiki por kita hap ban chong dai tiki kali ki ba tan tiki kulai tiki masi. Laong na lor ula dep tap iti ki pat ki khiu ki ba buan ha po ta kali ke jong u. Ula shem ito khiu ba kerpang ula thum ma ko sio. Ula kedop ba itu khiu. Paling kot kita ka jingja kita ka jing itu kana kalong anda ula poi ha ta ka exhibition ha ta ka yop ni nam. Anda habala ai ka prize jong nong job. Utau khiu bola sna arsin. Ula yo ya ka jing job. Utau kiu bala chna arsin ula yo ka jing jap ulong si sau kiu bakordon na kam ta jong u ki parang wit it kalong kum ju ru ha ka jing em bakan jaman siam jong ni don kam ka jing bermapat ban nang yai pen bha ban nang yai pen itenat na ka por ka jing long kristan kam long ka chune haju henra ka biasan bateng teng kum kiu khendau ngi pe no hang ni hang tai Teng kasawa kasur ka pastunat kam sawa shu kum ki kristan. Pat dai ka kum kita ka por uble kwa pat ban kata yang simet. Pat kum ka balang ha ka ba uble ukta. Ni ot. Ni pang. Nomor ba uble ula kata, uble ula knyot. Dai ko stunat. Ba uble sum knyot ban penjot. Dia knyot ya tak kendo. Ya ban pen bapat. Isaya kalau nong ban rusau ke dekat wa prak ong. Atrai melong kupa jongi. Ngilong ka do bertha. Bat melong unong thau khiu jongi. Te ngi baro ngilong kum ka kam ka kti jongi. Dan kam ya ke ban bapat. Kawai pat ka bangyo i jing hikai ka bangyo i na kamba kalau. Bap phagata ka jing bapat yu ni ubriu bala yo ka jing ban khia. Yo pat ia kata ke jing pen kia ke bapaka ka baula ia ka ban yo isena ketuk khot ko ngom ne haden kata ula bu pat ia lagi keti ki khmat jo baula pen khmiet yo te la pen bhai u baula yo isena ia ke ai baro ka jing yo i bhai ki ai baro kalong badan kampha ka jing i ka bamelu mala kalong bama ki bru ki bamla ban ki bam kot ka jing i ke jongki ki bisu i melu mala kalong bama ba Teng yo bom day pi ong ka day. Ya ka ba day pi ong kam day. Namar ka jing beriye ka jong pi. Ngimla ban itu ba. Ki bamla ban i jingai. Ki bisu i malong mala. Baju ong ru ba kata ka little knowledge is dangerous. Ka bisu tip mol mala ko ta kalong ba ma ba. Ban si i lingkot kalong ba ma ba. Bat kani kajing ilang kot kakta bahay si bon kajing terikam. Bat mangiru kum kibanget. Habang idon ka bakum kata kajing i. Kadon kam. Ban yo mat. Iya kajing kata ka ba arsin. Ban kam ban yo kia ba. Ban kam yo isena. Bagay kata kajing isena kajing i. Kalong bangila ban isena. Ban yo i jingai.
Ya taka buram ke jong ublay ke ban sapau. Kabang manga ma pingi don ke taka jingay. Kawai na ke jing isin na ke badan kam. Ka jing im ke jong nga ke jong pi. Kalong ke ta ke jing sau thu ke jong nga ke jong pi ya ke jing don kam. Ya ke jing penyesuk pat ublay. Kani kalong ke jing isin na kabang isno kabang yo i lan ya kata ke jing don kam. Bangidon kata ke jing bangidon kam ya kata ke jing penyesuk. Ke jong nga ke jong pi simet pat ublay ling bau Jesus Christ. Lada manga pat ma pi ngim la pat i ya kata ke jing don kam. Kalong ke maha pa. Namar kata ke jing bam la ban yo i ke jong i kata ke jing don kam ya ke jing penyesuk ke jong nga simet ba ublay ke jong pi simet ublay kata ke jing bam la ban yo i kalong kata ke jing mat la ka bangingi mat la no ka polong yang ngai pi bangin dang yai syong sa ha kata ke jing ka dum bat ke jing pen berie jong bam man kani kalong ke mama dan kam bangin day ban yo i sena ban yo i kata ke jing dan kam bangin don kata ke jing penyesuk pat ublay ke jing tu kana sapang we ni ginong thau jing ruai John Newton kalong ke jing pen kan mau ya kata ke jing i sena ke jong u sa chi sin pat la ya tu yangi bala khayu John Newton ka arp sau trik Julai jong kasnem khat news pa arp sa uday kun Kristan bala penhe pensan da ka kemi ka baru play bat gani ka kemi ka baru play ka don ke angnut bau ni kun jong ka John Newton uday ban long pastor henrei la ong ba kat bau dang sedang ban he ban san ka jing long kena ka jing long samla John Newton so tenat chu ka jing kai ka kitin ka jong play pediang hiru ya ka balang ka niam ka budon ula len ka jing im ka jong u ya lau jong nong pen kita kalong ke jing im ke jong John Newton udu no ya kan ke men sim tep lam ke jong wa lolong we ne kinong yalam ha ka jing khayi mrao iki puriu lengkot lai thu ingi kat bau udang muja ha ta ka jing long jing im ke jong ban khayi ki mrao ling ba ki jars long la ja ka we ke jing ja ha ka shau tu march jong ka snem khat news khat sejar news pa sau pra ong kata ke jing ja kelapen kelapat ke jing bet berkat ke jong na kata ke jing long mat la ke jong ke jing im ha kan ke pertai kelapen pet pat saji sien iki kemat ke jong bolong ba kata ke shau tu march khat sejar news pa sau pra kalong kata ke ski ba kata ka kam khayim rao jong kat bau dang syong ha ta ke jahat kala ke eryong ke erngit ke bejur para preng juga tahu lah siap ting ba bola duai ya ublay ulah kerpat ya ublay ba ublay instant ya kaban ya dayo ha preng juga tak kerja jingja ke don kata ke jingwan ketapat lah ketapat ulah long kun Kristan ka kemi ke baru ublay henry ke jing empat ulah ya no lah ke jong ke jing em rega bakum ke ni ka por kawan par ke jing keta saji sien pat yu ulah duai sa ublay bola da ublay wisin ya unya da ya nak nak jeng ki ke eryong bola yo si sia ke jeng pelat da ke jong ublay bagani kala pelong yu ban sna ya tu ke jeng ruai ke buong Amazing Grace bagani ke jeng ruai ke bola thau ka kren sai sa phang jong ka ta ke jeng ipat ke jong ringi pai stu khot ka baning kong jo tu jeng ruai kong Amazing Grace how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Kilain makat tu jadi kat ke bening kong ka ong. Wala ngamat la. Henry menta la pen ipat. Kajing yo ipat kajong Newton hang ni kalong ikat yo ipat sajisian yo Asian na pat sajisian da kata kajing syak ta kajong ublay. Ya ta kajing it, ba kajing IA kajong ublay. Leng bau Jesus Christ bau trai ki permai be hit paro ki perlok perjor le segi basnyap ini kubo leng bahan dengan por don cibon ki jengja ki baja saudong jongi ke yo amat ke bang yo amat simet ke yeng ke sem ke balang ke imlang ke salang berkum ta ter tengah pen mala no iki kemat ke jongi ka pen diau no ka pen no men sim
Kita makan mau, baku kum kita kapor. Kedan kami yang ban syakta saja sinpat. Ban syakta saja sinpat. Idan kami yang kecing kita ke arsin. Bapak mai ikan kubor, gua keren nak tajonga pengaruh dan kami kecing kita ke arsin. Ban kami yo ipat. Ban yo isena. Ya tak kecingek ke bangangan don. Bakalah melong sisya kum tanah tajong pi baro. Bon ki daw ki bang amla ban jer keteng ke kapor ki baker saudong ya kecing im ke jong pi bat ini ki daw ki ka dum no ya pi bat ki pelong yang hai pi wat ha bangila long kristan ban syo i malu mala ya ta kecing nget ki jong i ke bangidan ha ke ni kapor ke kubor yang hai pi ka khot Bangidan kam ban yo mat ke jeng keta iki kemat ki baken jaman sim ke jongi bangila ban ishen na ya ta ke jeng it ke jeng ai ke jong ublai ya ke jeng im ke jongi ublai na kam ta ke buram ke jongu amen tanya doai kumni ublai ngi wan hajan jong mi sai sien pat na kam ta ne ke por ke bangila ban ngap sa skor ke tin ke baku ke jong mi ublai ke jeng ya lenti ke jongi kum ki banget kum ki khun ko le suspa ki jong ngia kendu isi bon ki jing le ki jing em ki jong ki jing tenju ki jing pensoi bat ki nieru au blai ki kita ki jing ya lenti ki jong kum ki banget don ki khap au blai begini ki pen mat la no ini ki khmat ki kan jaman siam ki jong bangem la chu au blai ka banya chak mat Kini ki au blai ki pen man la no iki mat ki kenja ki men sim ki jongi bagi song suai no ha ki ya lenti ki jongi kum ki banget ngi ai ngo pat au blai ko kum ken kapor ka pen ken mau yangi bangem dei ban chune haju ngem dei ban ring suai ngem dei ban so do men sim rengi don kam ya ta ka jing kata ka arsin ban pen bapat ini ki kmat ki ken jam sim ki jongi bangila ban ishen na ye ka borom ki jongi isne nama kata oblay yarap yang iway pe way oblay leng bagan kubor leng bagan ketien ke baku jome kalong kejeng hikai kejeng ken mau yang bad yang hilang baro pengidan kam ya kejeng kita arsin ke keti kejong me siem kejeng doai kejong ini kapor damap kilat ki pun sosi me mangipan kerpat keteng don botang jo tra Yesus amen. Kat paji surong syabet saida hakmat rong ula wan lam ubriu pamatla kindra tukta baon la banyo i jisu ubya patru uda Kukun hatumi layoi em kendran tang berngot ngadang i sa sisien jisuk taya kikman ya jing pen kya hang ta uyo man atrai tukta sa sisien ngake
trăng ban yo ba tak ti tok ner ya men sim ba yap suai ban yo ching em sa shi sien ta kutrai ki jing e ha jing em ki ban kya e nam snola o marwenga ya le jingar ta ti